Shubor nakaslem jong unong san Hima. President ke United States Donald Trump mentagasi ulayat hu balayo ban kem ya Briew ba Suba Siat yap ya unong Tremon ngobha ba paunam Charlie Kirk bat menta udang don ha kajing tokit ulayat hu ba Briew ubaya jan bha bat umni uba Suba don kti ulalet ban IT hi ya shaki pulit habakran chekila pathai khubor Trump ulayat hu ba kadon kajing ngos kem ba kibor jong ka an kila Ïohkem ya uba Suba le ya katika kam Kirk lai puis nem Jakarta ula Siat yap ha kasi balang kat ba udang ai jingkren bat kisam la puli bat kinong Krishan jong ha Uta Valley University kidur ki belayo ringdur ki la sapriang ha ka ba layo I ba Kirk udang jubab ya kajingkeli halor kajing thombor lingba kisulai layo I ba ukuli ula let day ha urendang jong bat kasnam ba shirkhei kalami na ka jaka ba Siat bat ula kelon hamadan ha ka ba kipat ba kibadan ha ka te ka jaka kila ya phet klumar namar kajing tiang kinong tokit ya kani kila pentip ba unong Siat ya Kirk ula shong ha kamala ba halor jong ka wei ka yeng ka badan khampaji na ka te ka jaka badan kajing lang kila pentip ru balayo ban kurup ya kasuloi ba upendon kam kabadai kamosa 3006 najan katei ka skol ba ha ka ba kilalap ya kidakti kibadai jong utei uba Suba don kti kidur ki balayo ban ringdur ya utei uba Suba don kti lapalat da ka FBI layo I ba udei ubadang dan ha ka karta ar hosnem uba phong da ka tupya ka sopti ba jong kti kabadon ya kadur jong kalama Amerika